Doktor di RL nong lain menta kasengi kat prateri kumi habalopoi samahoti ban pensai ba ya kinong rim kiba udon. Doktor di RL nong lain ubadairu kandidat jong ke NPP na silong sit salok sabha haba ula ajing kren sya kipat ba uloong kajing yang ban yakun election na kabanta jong kam don kajing ya nong pat kam don ru kajing du nong bat unnum yo ai bat unnum du ai ru Henry kajing yakun jong ya ka election MP siteng semoy kadai kum kakabu na banta ban sakri ya upat ba Pang jonga ngam don kam syo ya kabanang kren simon sapang yala dia Henry kani karai kabangala sim na mar banga pan jingmot bat banga yo ya ka jubab kabang kani kadai kakabu jong ka jaipen riu kawan kajing berkat yang kajing berkat ke bab segokia kamdei ka kabu na kamentai jong asimet ngabat ya ka kam kawai na ki kam Berkeley High University ngamang ka Berkeley hanrai kawai na ki kam ki Berkeley High University ngamwan banyale ya ka election na kamentai kajing mentai jong asimet nganam du AA lane yo AA ladang ni le MP by election hanrei kai jing thumu kalong kambaong kinong ai jingmot janga kalong kakabu ban syakri yau pai ba ban syakri ya keri bat ya kajat beriu shisho nalar kata Ngelasim ya kena kerai habang ngelayu ya kajing hiar jong ka long briu man briu kari ka kor kari timbriu timblay kari ka babat ya ka buram hakmat ki weipat ki jai briu hanrai menta ngayu ba ka lempong san perthai ka hiar ka jinglang babha nadu ka tien ka thule nado ka kor ka buram nado ka rekam trejam nado ka rekam yalang election yaki mat trejam dai na kata daw ngong badan kam ya ka banya simenta na ka benta ban penha nei iro yaki jinge jong ka jangla kawai ka sarkar hadin jong kawai pat ka sarkar kamat yaki jinge bat kini kijinge kilang nakawai ka sansnem sakawai ka sansnem kijinge kinang tinton nakawai ka pausnem sakawai pat ka pausnem kijinge kinang tinton nakawai ka sarkar sakawai pat ka sarkar bat hakijing trekam jonga come away na kinoi kai bat come away na ki officer jong ka North Eastern Hill University ngalayo ya kaban ya trekam bat ki babon ki department jong ka sarkar jala bat ngalap ba kini ka sarkar ka ba menta ka persyang ban weng ya kini ki jinge ki bala panlang da ki hausnem hadu menta ngan chuai nuksa ya ka bala kedau kinom kren ki ba khmat kom ka jiwan ra ya ka pesok cha ka ba thamai lani ya ka tulap ka thamai na ka benda kinohi kai SSA bat kinohi kai ad hoc nadu primary hadu upper primary nangta kai persyang menta kalong ban pen thamai saya ki wai pat ki kerdam ki ba sejrong jong ka secondary bat higher secondary school nangta shisho larapai secondary primary boy kamang mene kedau bet yakini ka surok hakini ki khandiat snam ki baradak ngawan sene ka surok ka khoru khoram ki siti ki kali ki sitam ki nong song kaliro ki janjar hadu kata-kata harai menta kini ka surok ka bet ka biang kumne bat nang ne sabteng haki face lane ki sin pentrai kam ki ban bot ban poi se ki wei pat ki snong Kajiwanra ya kasih anarki blok komale tu MLA jong piba Charles Marngal bat kiwai de kijing persang jong ka sarkar hanrai ki banga yo bani trekam kalong
kom kabaseng ya ke Shillong Medical College kaban na dubas lang ya ke jela amdan Shillong amdan Medical College hapo ke jela ki samla puli doktor ki hapanik puli sikiwai pat ki jela hari India amdai tang sikiwai pat ki jela hari India ki hap sikiwai pat ki kiri banle ban puli doktor nang tai susu kajingwanra ya ke Shillong Engineering College ngalayo ya kaman penstet da kajing ai kajing itu kajing ai jingbit nakaliang jong kanihu kom officer bapek ya kani katnak trikam jong ka university ngalayo banya don benta hakaba pen urlong rengkat kajing kot jingmot jong ka sarkar jela ban wanra ya kini ki professional kini ki technical institution kom ka Shillong Medical College bat ka Shillong Engineering College hakini ka snem kabaladep ngai bakni ka sarkar kala simro ya ka sinjam ka thamai bat thong yo umaumer uba empatle mano menoro deki sarkar kibala ledno haiswa bat ka dalong kajing wadra bat seng ya ka Williamson Sangma State University hang thi atura kabadonro ya ke kampus lani katnak hangi hasilong wala kajing sedang kalang kabaret ya menta 4 biang na dong sedong hanrei nga sim ya kene kajing kekli ladau pagba u ibet ban pha ya nga sa ka parliament ngan lech sati ban ya kren rubat ka Ministry of Education ya kaban penbiang ya kajing dankam nakabanta ka Williamson Sangma State University bakani ka university kan yang kabor bat kanot